Kublai pi baro, ipriang sobhaya pi baro syakani ka program ka bekerpang jungi mentah kesengi. Ka Easter ka don ka kubor ka bakoror tam na ka benta ki khun Kristan. Ka kubor jong ka jingjop tiaw uji sukris ya ka jingyap bat ya ka pop. Ka Easter kumbangi tip ngiju ya celebrate lani ngiju ya penlong kata ka jingkemen lani ka jing sobha na ka benta ka jingmi pat jong uji sukris. Bat ban batai kam benia halor ka Easter bat kiwei ki benta jong ka Easter ngidon hapadang jungi ya iba Bishar H. Heck ibadeiru i director jong ka reasons to believe apologetics prayer and counseling bat ya ikong Miss Mola Maulong ibadeiru i retired headmistress jong ka Nongkwar Higher Secondary School. Ba kong nyipliang sobha ya pibro arwat syakani ka program jungi ka pakerpang halor ka Easter. Bat klem da pensap e kapor lesi pilawan batai kambnya ka kata ka Easter ha ka baya day bat kaniam kublai sibuan ya pi ki bapediang subha yang ha ka ni ka program ngadap de jing ngungu ka bakrau e ublai pan yo bani sim benta ha ka ni ka Easter ka day kata ka resurrection day kata mot ka sengi jong jing mi pan ka jong try Jesu na ka jing tap but kani ka jing mi pan ka jong try Jesu ka balaya thu yang ni ar hajar snam menshua kam dei ka puris kam dei ka khana ka bisuong hana kam dei ru ka jing ya thu khana pateng na men barem handai ka dei ka jing jom kadai kata ka jing mi pan ka balajia mensua baka deiru ka ba shisha ba om ju jia kot menu hasla jong ni ka khandau na mendang long ka perthai ban ong ba ubreu ubalayap umi pat na ka jing tam tika ni ka jing mi pat ka jong u kata ka resurrection day ka jong u ka ai ya ka jing kemen bat ka jing kermen ni ka jing mi pat ka jong u ka di ka jing job ka ba krau bat ka ba platam ka di ka kamba ka ba krau tam hasla jong ni ka perthai ula job ya ka pop ula job ya ka dujok ula job ya soitan ba ula job ya ka jingyap triem kamla ban khom yu ha jing tep kumbau le ya thu lupa ba on sa sim no yo khun riu ban sayap halor ka dien pna na ka bentai ki pop ki jungi dei ha ka jingyap ka jong try Jesu bala pendep ya ka salvation plan ka jong play dia ba kumbangi tip mo kumbai batai ikong nakaliang jong habangi penyaso ya ka Easter ba kaniam ho ni tip ka kata ka Easter mo Henry hato pila ban batai kendiat lada kumnu kata ka Easter kalong lani ka jingmut jong ka Easter lada ngim penyaso bat kaniam kan long what is Easter without religion Bishibun ekong ya kani ka jingkili ka jong fi ngasko komen kani ka jingkhot sko ba bania don bentah kani ka rensan kani ka jing rakhi shitulup prathai jong kaniam Kristan ya ka bangi ong ka Easter kadi ka bajja ha kani ka ayom perem ha ka khilung ki ding ki se khilung ki sentiu ki skot ban mar kata kala dei lupa ka por le kemen ya kani ka ayom ban yu i ba kadi ka ayom jong ka jingkermen ba kan wan ka jingkermen ya usnam ha ka banda khilung ki ding ki se ki sentiu ki skot ukba ukha kumta teter kawan ke jingkermen nangta tinamar kata gani ke ayom ka ba 4 yu so tang bangila kermen lupa bat kani ke jingkermen ke dei ka jing don kam ka jong ubriu shitulu perthai don niam ru udon kam ke jingkermen bat baro ubriu udon kam ke jingkermen bat klem ke jingkermen umla ban im ong giru stan ba ubri ula ban im le si shi benai klem bam jing bam le si klem di rula ban im stio klem ring men sim 30 minit ar minit ki bala ban ngam ki la ban im tamba shi klem mat ru mla ban im klem ke jingkermen ngi pe je kata ke jing shisha ngi yo ka World Health Organization ka yathu yangi ha ka shi snem mduna nyolak ki briu ki dekat ila ka jong ka jing im man ka South Pole second
ki beri ki dekat il ka jong ka jingkermen ka ba plang ai ha ka magazine jo ka outlook ka ba mi oxnem arjar arpuar rubnai September baka yet hu yangi ka jingkala ha ka ni ka jing dekat il ka jong ka jingem le ni ka susain kalong ba men shwa tang ki beri ki ba dok ki ba rep ki kam dekat il ka jong ka jingem mentang ki ba puli ha ki school baru ki shimil ka jong ka jingem palat laipo san ngut ki kena man ka sngi ha India ki shimil ka jong ka jingem balai ka jing do jing kermen bana mar ka ta ka bakum ka ni ka por ha ka bakum ka ni ka jing dan kam jong ukhon ban riu shitul prathai klem niam ka jing dan kam ka jing kermen ka wan ka ni ka jing kermen lengba ka ni ka khubor ba udan u ba yam u impan ndi bu yap biang kiwi da don kiwi ki niam ha ka niam ka staru ki ba mi pat ki na ka jing tep tam ki yap biang pat ka dei tang ka ni ka ba la yam la impan batlem yap shu ba namar kata ke jingkermen kam dei tang ye ka ba hang ni menta henry ye ka ba shilendet jong ni ke jing im ru ka dan ba namar kata la da kutlat kat ba kutlat ka ni ke jing im ka jingkermen kam pat kot ka don ke jingkermen na mau don ba yam bat uba impan ngai i kata ke jing dei ti kong kong ba pi ong menemo ka Easter la ni kata ka resurrection ka dei ka jing shisha am tangka kana puris kam ti pila ban shu halor kata mi don kam kadai ke jing shisha kat kum bala tho ka tien ke jung blai bala da pi pulen na ka tu ka gospel kat kum o Matthews pin sham na ka tu nong ka ben ka ba arpu fra ka ba khat san hadu kat wei hadu khat san hang tu baka jing yo i ka beneng kong ude utiki tuk sipai room ki ba up ang tu ya ka jing tep ka jong Jisu namar ula kren lupa ba haka sing ka balai ngan mi pat on penyap ngan yap nrei on sami pat haka sing ka balai tela pen scam ya ka ni jing tep do mau behe bat la sil ya ka tu bat de haka bakum ka takapor haswa bakan kenjat syai ban syai kadang syai berngut utau sipai udio i markmat ba klem nuot ban pet ya kata uyap ler sisni yo i daula kenet ban riu ulet ya kene ban pla hakitu ki rangba len do hakitu ki nong shun ki jong trai Jisu ula let ban ye thu i jing si sha baro han rei pitem ke ke bela jiang tu ki ong wat ya thu ya kene jing si sha ngin bia ye phi de pisa ngin ai ngin siu tulap ye phi de dor ka be khi le pen bana ong ba Jisu yo Jisu lawan tu da kisran ki jong u kum no ka ta ka la ban long kam la ban long bala da phi pen pat ye jing tep ka jong Jisu kamut don kam kisnar ki atir ki babon lang tu bat don kam di kisni na la sil da ka bas kemba bat umau de bahe ban pentelun ni don kam sibon ki breu ten reiki ong bakisran ki lawan tu bat nalorang ta ka jing syukur halor ka jing syukur to ya thu ba ngidang yo thia ka kamram ka jong sipai kam de ban yo thia ha duty kata kamut ka ka baki lam ler ya ka jing lam ler lalap sisa ya ka jing lam mama kiru ki pen lam ler bat ya lader ki pen lam ler bat na lor ta ka poin ka ba arpat kalong ka jing tap ka ba thli ka ba om simla don su ki kin thei ki ba mut ban le pen sle ya ka met ka jong Jisu te ki la le ki la pen kre manu ban pen telun ya uni mau khang henre da ba ki le ka jing tap ka la thli bat kim sem su yau tra Jisu ang tu ha ba kim sem su ki la ngau si ki la yam pat do nuot ten red wangel upa haki janji ba pernai arngut keli balai piawat eu bayam balai piawat eu ba im hapdeng ki bayam ulami pan don hang ni bat kum chu ru haka Mary Magdalene katu ka Mary kanong Magdala mo te hakatu ulama ikituki ula be no ikituki nyau ki suot ula ong yaka kile ya kran mar khamat wo Jisu kile ya thu ya kanika kubor
haki senran ki jong u bangala lek hasua syakalilaya bania sem bat ngang ta bat ulai sem ru bat ki sanspa ngut kirang bang tu bat ki senran ki jong u khat bai ngut ki don sibun ki evidence kata ko ki jing sisa ki bangi pen sisa ba utrai jisu ulami pat kim dei ki khana ki bisata lani ki bisu pen he hande ka dei sisa ki jing job ka ba krau tam ka ba utrai jisu le job ya kata ka jing yap ya ka pop ya soitan bat ya ka jing trim jom ki ai baro ulai yu roi tiba ngi yoi hakeleng setelah kapertai ngi celebrate lani ngi rakhe ya kata ka Easter mo te Henry hato POE na emba kani ka jing rakhe ka Easter na kawai ka por kala long tangga kenja jing million lani kata ka tradition ka bangi ong mo da ka ketin nong wei hato ka ditang ka tradition lani kada don shisha ka jing mut ka baklan ban celebrate lani ban rakhe ya ka Easter kan kadon jingmot shisha hoi ki babun ki rakhi ka kum ka rukom ru mo bla shia rakhi kum tu na ka wei usnem sho wei pan te kala di ka ayom kala di ka por tengi le kemen nge rakhi hoi ten re ka jingmot ba shisha jong ka kadon namar ka wei ka long ba lada ujisu shim la mi pan kani ka jingai kristan kan chu sa tang ka khana kum bo ngi kong mene kan chu de ka khana puriskam kan chu sa tang ka khana kanum dani ai la nya ka khana kadi ka jing shisha bat ka jing shisha mdei baka shudan jing shisha haka history bat kala yap la tem no ya ka kadang don ya ka jing dei hadu menta kumbang ong mene kham tam haka ni ka juk ka bangi im jong ka jing do jing kermen kata ka dei ka wei na ki jing dei ka ba dei e ka ni ka por baka ni ka jing ja ka bla ja haka ni ka slapper thai na ka bentau khun ban riu ka di ban ai ka khubor jong ka jingkermen bar ka ba arpat ka jingmut besisha jong ka long ba habangi ken mau ya ka ni ka Easter ka khot ru sha ka jingim ka ba thamai mo ka bomut bangi don kam ban yu i ya ka jingim bangi don kam ban yai pen thamai ya ka namar ondala yap uji subat umi pan ka de ka jingim ka ba thamai ka ba umi pan ka khot yangi ru menta ki banget ya ka ni ka jingle kemen ya kani ka jingja ka ba phalatam bangi don kam ban yai pen thamai ya lede bat namar kata ka don jingmun ka don jingya dei kata bat kam dei tang ka rukom ti kong sakawai ru kum ki kon kristan mo haba ni rakhe ya ka Easter ni ju penong ki program ki ba pher mo le se ki jing ruai ki jing ya penong ki service ma ki ba pher te sa ki ek le se ki benta ki ba kum ki kon kristan ni dei ban le kan kham tam e haba ngi rakhe ya ka Easter habangi rakhe ya ka ne ka jing mi pat ka jong tra Jesu ha ka jaka bangin ong Easter ngas ngau tenat ban ong ba ka de ka resurrection ka jong tra Jesu kata ka jing job ka jong u ya ka jing yam ngas ngau ba ban ong ba lada kata ka jing yam ka sakut no ha ka jing tam kum balong kitu ki sunran ki jong tra Jesu bakila bot ya u hakti ka jan ki sunran ki jong tang ki sunrang ni ki ken thai ru ki tu ki be yo jing map ki tu ki be yo jing kon kitu ki bela yo jing pen em bat kitu ki bela yo ya ki ki bau try ula pen em thma ya ki la bot ya try Jesu ka jing klat no ka jing u ka jing lek no ka jing u haba u ulayap la tep yu u ki la don ki jing du jing kermen ka bakra don jing kermen shu ya ka jing em le si ka jing em ka jong nga ka jing em ka jong phiru kam don shu ka jing kermen la da utrai shimlami pat na ka jing tep bat kum ki sunran ru haba kala dei it ko por ka ba utrai Jesu la yam kila thau ban le kala din trai no ban seng ye tu ka kam ka ba kila jule kila tong do kha biang sa chi sien bat baro kidon ka jing sngau ngiu ka jing sngau shep tieng ka jing sngau ir ke ka ban ja ya ka jing em ka jong ki nalor ka ni ka jing ja ka bla ja ka jing ja ka cher kai sa ka pat ya ki gedang am
Kijong kijing du jing kermen, kijing ngau si thang, kijing pang nuot, ka bom la ban batai. Han rei ka ne ka jing mi pat ka jong tra Jisu, ka ai pat ka jing kermen. Ka wan ra pat ya ka jing kemen. Ya ka jing kermen ka ba em jiu nom na jiu nom. Bat lim da ka dei ka jing mi pat ka jong tra Jisu, on don nu bang het. On don nyam Kristan. On don ro ka ta ka jing rakhe, ya ka ta ka jing mi pat ka jong u. On don ka jing kermen ya ka lawei ka jong nga ba ka jong pi. Ubriu ulong kum umrat ndala tep la yap la dep. Han rengi don ka ta ka jing kermen ka ba em. Bahak akher jong ka singi. Kum ba utra Jisu la long usok nengkong na ki ba yap. Ngiru ngidon ka jing kermen. Da ba kata rui ka riu ka turoi gospel ka turoi beneng nang te ki ba yap baro abat ki banget hau tra Jisu on sa pen mi pat lem yangi haka burom kum ba ma uru usong haka burom haka ketika mon ke chong blai te ka don ke jing kermen ya ki khon samla ka jing mi pat kam thau tang ya ki ba yap ki temen han rei nadu iklungi berangka hadu ki ba sisnem ki kena samla ki kena temen bat baro kin mi pat bat wat thau ba tang kita ki banget kin mi pat kita ki bam nget ru kin mi pat han rei ha katak akher kasngi shano kin penkut ya katak jing em ka ba bom jiu kut lemda philanget bat phila pediang ya utrai Jisu bau layap naga benta jongi don ke jingkermen lada pinget ya u kadai kong ka ba pi ong ma klem ka jingkermen te ngin poisunu ma kadai ka jingkermen hi ka ba ai men siam mengi bangin ya chakamat but ka resurrection jong Jisu Kristi kadai ka nuksa ka ba koridor ya te halor kata di ba ngakwaru kendiat banyo ka jing pensyai mo ngiyo i habangi rakie ki ista kumbanga ong menai ikong ngi jule bun ba ki iki ite kum ngilet chata sha ki jingeseng lan ki service ki jongi ngi ju penong ki program ki paper henry ngiyo i ru ba ngi ju don ki niki Easter eggs niki Easter bunnies ki ba lami na ka wi ka por mo niki jaka ki paper but kala nang ongkum lo kala nang poor stat wat shaki ni ki jaka ki jongi ru ma ki baki kena mentan do ong bade Easter te ki la don ba itu ijing ang nut ba ongin sayo Easter egg na kom taken te ngakwa ban tip company halor ke kita ki Easter egg la ni kita ki Easter bunnies la ni ki kita ki jingmut ki jongki la ni ki significance ki jongki kan nge kendiat ni tu khana history hang ni mo ka long ba ha ka tu ko por hang te hari sat ngi pi ko ma Germany England kum ka peleng ka de ka dak jong ka jing sei so da ka paring ang fertility kata ka de ka way te ka jaru ha ka ni ka ayom ba ka de ka ayom per em ka bangi khmi nanti ka jing sei so te namar kata kala don lupa ka culture ka ko por ban ye le kemen na ka benta ka jing sei so fertility te what Easter ru ka de ka kentin ka ba la yo na kita gi blay jong ka jing sei so god of fertility te namar kata ka ni kala don lupa ka culture ta kala jaru ha ka ni ka por te kumta la pendai ha ka bening kong fina puli history ka balang kam shim la kwa ban pendan jinge dei bat kini ti hinrai kat banang ya ka por pat la pediang namar ba ka dei ka jingle kemen ka ni ka Easter ka jingle niam jong ka jingle kemen kam di bias ngosi kari ka jingle kemen te kini kila wansen rop lang ha kata ka por hadu bahadien lanang pen itenat igi peleng la tap lagi coklat ha Germany England ban sultanat ki kena te ka wan ka ni ka jingla ban pediang jong ka balang namar ki de ki ban pen pho pen ping pi ka long kum por Christmas kena te ki ken mau Christmas tree kini ki ban pen pho pen ping te ngam ong bakadai ban pelet jingmun ah kita rai ngai i bakam dan jingma la ringi sung thui ka jingmut jong ka jingmi padu Jisu
Kini ki bawan lagi culture ki baper. Baper, Ini tu ipidon we usnem ngele kumni ba la long jeseng Easter kum tu tingi le wat sentiu ben penbe hing mani kan. Hoi. Dia wan jenis time meling ngong ani tu sentiu balik bomi tu April ngong. Oh ki ong tu sentiu Easter la mis do tahu. Tapi le si hari jung ne sang semi su sentiu ru. Hoi kadai. Tak peleng im de tip tan mak Easter egg Easter bunny ki don la jong ka jingmot jong ki biade ba kita ki por ngi seni. Teka bas ko tenan kalong bah ka jingai ke stan jong kini ki yo lat ban ya so lang tang ba ki de ki benang pen pu pen phieng ka jingai i jonga. Tang ba kim de ye kini ki pat bangin pelet jingmun. Kim de ye kini ki pat bangingin let se bangin mani, let ne bangingin hab ban bu pedeng ye ki. Ka jing shisha kalong ba ka jingmi pat utrai jisu ka de pang jisu. But kini ki wan ki culture baper. Kadai. Ti ki kena aru haba ki lek men nga haban batai ki jingmut ki ye ki khon bale ki lek kum ni bal ki jingmut besisha. Ti hangi ngiru ngilong je seng tingi nang ye bu ti sentiu ki kum tama ti kalong kum ta ta kapor. Ti jingmut hi imut namar bi wan na ki to kapor nang tin ri pareng risap ngi ka de sha phang ka jing sei so fertility. Kita ka de ka bangla manong. Namar bangi yo i mo ka western culture kala no kala influence ba ya ki rukom celebrate la ni ki rukom rakhe jongi ru kan haduk ki Christmas trees haduk ki taki banbu ki Santa Claus la ni kita ki judge mo ha ki po Christmas te kum juru ngathri ha ke Easter ngila sedang don kum kita kan ki Easter eggs ki Easter bunnies kita mo ba ki khulung ki kena li te ki kamen man yo e kita le la yo e ki kum ba pi ki chocolate la ni ki mit ki ba don ha po te ki kamen ba ti ide tang ijing pensha iba ngaru bonsin kum ka kena asyik kamen te ban yo kita ki te kublishi bon mo ita ijing pensha jong pi ti kong kum iba ta iba mo ho kita brok hot ki long tang ki ong se la long no kum ki jing pen so tanat ki ba compare le se ti kum ba ong iba henry ka jing mut jong ki Easter hi ka dei hi ka resurrection of Christ mo ti ka ba pipis ngo baki kena samla jangi nakaliang from the religious point of view kan naliang kan yam ka kan ka khubor ka ba ka Easter ka don ban ai kini ki kena ta ka de ka jingkali ka ba don kam yangi hakidi ki por ki ba menta habangi celebrate habangi rakhe ya ka ne ka jingmi pat ka jong try jisu bon sien ka de tang ya ka manabar kabangin ya kemen parlok bahkan donru kitu kijing ya pet me kidon kijing ya di isyas ngau bah begitu di cross bond mau bagi ong kitu kijing bam tu kitu Easter egg kibangi lagi ya pendon kam kidai tang ki bana chapar hanre ya kijing mut ka bajiliu jongka ta ka resurrection pan bun sien kamrung hakikana te kadon kam ki kimi ki kapan kong kum ke palong kimi ngidon kam bani pasat jingmut bakian pen sngau thu sai bau try chisu habu wan syakani ka perthai ban pendap ya kani kade ka salvation plan ka jung blai na bom jukut bat na mendang long ka perthai bat da habu lemi pat la pendep ya kata ka plan jong jing pen im ka jong ublei ya ka perthai babaro ki khon ki ti ki jong iru kin snau thu ya ka ni ka wei ki jing shisha banadu klung ki badang ret habang hikai ki begin duai hikai ki ban lam saka lenti jong ka jing shisha baro namar ka katien ka jong ublei hi ka bangi hikai ki ngin bu syadien ye ki besu tha belong jong ngin sem ye ki ka jing shisha ye ki ba shisha kumba ong usalman thiet ye ka jing shisha wat diru ya ka dei hangi ken bangi kum ki kimi ki paru ngin ai ki khon ya ka lenti jong jing shisha kham tam ye ki khna samla ki dang khi samla namar kitu kirta jong ki dakilak njo itu ka adolescent stage gitu kidon sibun ki jingkela na ka jinglong jing em ka ba sida ki kela si jing em ka long kompleks ka bangim la su la ban so thu kan men suang yu i ku mei
mentah ki fashion ki jong ki ngi ngei namar ka jingkela jong ni ka por ka jingkela ringkat ba ka rem ka bet te namar ka tangi don kam ban khot ye ki shakata ka jinglong ka dei ka ba shisha ka ni jing rakhe ba ha ka chu ka por ngin ai ru ye ki ya kata ka khubor jong ki jing kermen kidan ki na ki hateng gilasnya uba kila du jing kermen namar kam tam ko magini ki por ki bamta lele ki kam ki jam ki duna ki e baro ki duna ka jing hiar ha ka long briu man briu ka jing hiar ha ka kamai ka ji ka jing hiar dor ha ka jing yadei ba ki imlang salang ka jing hiar dor ka jing yadei ba ki kimi ki pa bat ki ba hayeng ba sem ka yeng ka sem bat ki lok ki jor bat baro ka kelana dong sedong rengin pensnyau ye ki bau try jisu om ju kela blei jong i ubum ju kela ka jing i ki jong u kalong ka bom ju kela bat namar kata ka jing wan ka jong tra jisu ba udam ha ba uyap halor ke ding kna ba ulami pat kalong ka ba shisha ka ai ki jing kermen balai tin superle no ya kat kani namar ka jing kermen ka don ka jing kermen ka don ha ba pik thang ka men sim dei ma u ba slok bat pi haba pi snow si dei ma u ba ai ki jing kemen haba pi do ja dei ma u ba pendam uta ba pendam uta u ba don bat ngi man ke singi bat man ka por tan ikong iong mo ki jing kala ki pabun ba mo ba ngi yo ite kham tam jong kan ka juk ki khenna samla ki bapli ki ya na ka we ki jing kala sha ka we ki jing kala te khendiat le si phila on batai lingkot ka e ba ka Easter ka don ban ai ka khubor na ka benta ki khna samla kham tam jong ka juk ha ka ba ngi yo ibun ba ki ngop ha ki jing di ki jing bam la ni ki substance abuse mo substance intake ko man jong ki drugs ka kiat bat kum tak interter te ka ele se ka khubor ka ba ka Easter ka don ban ai tingila persang ban ya ki babun ki kendong ki jaka jong ka social long ka jong ngi rong ki school rangkat bag social welfare ngi persang banwan keren ki brio kum hamad pran halor ka jing sneo jong ka jing di ka kiar drugs kham tam akini ki singi bamenta ban kilawan chakman ki samla ban keren ban ngi bat kilawan ban thu ka jing ka jong ki bat ngala ban ong na ka jing kendu ka jong hi marmen kendai pho na ka siswa ki kwa ban kala ki kwa ban no thank you ngimla kimle kumno tinamar ka tanga yu i ka wei ka jing shisha ba ka jing kwa ka ba bha ka dan what you bale ka basniu ka jing tip kalong ka badan kam re ka jing tip kam la ban palai lui ngim kurdu jing tip shu menta namar kite to kini sisin la rung hamet ki kate ka jing tip really kala nang bun bar ka google menta ki ong ba ka information kala long overload kade tang ba ni dan kampat ya kata ka jing kermen ka bala ban palai lui yengi ban ngi yu i na mar kata ba ka khubor jong ka jong ka Easter mo ka e ka bala jada ka jing mi pat ka jong try jisu kalong ba ka jing yap ka jong u bat ka jing mi pat ka jong u kawan ra e ka jing lai lui kata ga diga basung tenan ba ka dan ka jing kermen ban yo ya ka jing lai lui da ka ba ki riu ki la ban yo ya ka jing lai lui ka ba shisha ba ka jing lai lui ka ba shisha kam diga jing lai lan kamut ya mon pa kani ka Easter kawan ra ya kata ka khubor bagi riu kindan ya ka mensim jingkit kli te baban i ka ka basniu kamut phia ban le ya ka babha khnang ba phila ban yo ka jing lai lui ka bashisha menta kwa kin ban lai ki jing sniu tang ba kwa ba ban jingkit kli ka responsibility ubadi drugs ubadi kiat kumta ter ukwa ban lai ndala lai pa kwa tre tre sim jingkit kli te tin mar ka tau poi biang ka jing lai lan ti kalong kumju tin rei ka ne pat kawan ra yangi ya ka ne ka jing hikai people try ji su ble ki senran ki mut ban phaidin no chaka ju wang em de ban long kumta wa ya ki ka jingkit kli ka bathamai tin mar ka ta ka ne kalong ka badan kam bandan ru ya ka ne ka jing im ka bathamai nga ju ong le pi ki jing million basniu ka i pada ka babaha pa phinle ngila de ban perkhan ban lai de ka basniu sakaway kani ka Easter kawan ra ru yangi ka khubor kumbang ong ka jing im ka bathamai bat ka jing yo i ka bathamai kawai ka bagi samla menta ka jing kala ka long bangi ong ni kurdu kam nga yo i ka don ka jing kurdu kam sarkar hari kam de ka jing kurdu kam
Kadai kam kancing kabun lahi ki na la di. beriu nak kui ke jelaki wan shani ban Ban kamai kadai, jakpo kadai. kabumut kadang bun ke kam Kadang bun. ngi men shua ka por jengi unyut kala nyut men tau nyut kala pisah te Kadai. ngi dan kam tang ke jengi i ke bathamai bani ibo ni unyut ula ban kala pisah Ka vision kan mo. ha kata kan ke vision pi ke Helen Keller ka ong ye ke ni ba ka ke ke beriu ko bamanla ka ong ka ba comes new ya ka bandan ki khman ka di bandan ki khman tambom dan jengi i jengai Mempendan kam ya kata mo ka vision. ti ujisu da ka jingmi pat ka jong wan ra ya kata ke jingyo i ke bathamai ya ke jing im ti tai di kubor balingkot jonga Ti namar be ipor ilong ibalingkot Hai. but ngim yo le si mo ban kran company a shu Henry na liang ka di ke me galaya ni ko ban ai kuble ye pi kam tam e ka por jong pi but ka kuble Easter ka basuk ka bakamen ye pi bro armun kuble shibun te parlok ho ni la yo sngo kita ki jing penshai la ne kita ki ke ba kini ki parlok ki badon hang ni hapo studio bat ngi kila batai halor ka Easter ka ka jing mut jang ka bat ki we de bat kalong ka bang ni sngo tanat ban yo sngo bat man kham tip shu shapang ka ta ka Easter la ka dei ha kaliang jong ka jing pnia so bat ka niam ne klem da pnia so bat ka niam ru tingi ko ban ai kublei yikini ki parlok bra armut ki badon hang ni bat ngi bat kumju ni ai kublei Easter basuk bakamen ya pi ki parlok ki ba pet yangi ha ka ni ka por hadu mang dei syam yang bat pi ha ka wi pat ka por kublei pi baro